Ngaku ban ai ku boleh pi sachisin ki paralong ki ba page akan ki video lamba kan ke YouTube channel ka jongi te hashwan poi sa subject ka jonga manta ka sngi tungin ya pedem ki klik ha ka jing duai ko pa jongi ubah menang kan usya me dap da ka jing e bamila ai ngai ya kan ka lan ya ka banisam ya ka kubor ka jong me try pensle nga try do mesin ba khoi jong me but pa musim ba khoi jong me apdeng jongi way po way ki ba page ya kan ki video khna ba kin yo ya ka jingker khu bar kum ta ble to pensle nga ya ka shintur ka jonga da mesin jong me ba ki aka ki ba mi na ka shintur ka jonga kin long kat kum mon ka jong me bar kin long ki jingker khu yangi way po way ki ba ya sngam ya kan ka khubor agar tem jisu ku kris nga duai amen ka subject ko jonga menta ka sngi ka dei shapang ka jingiap ka baar ka jingiap ka baar ka subject ka jonga ka dei shapang ka jingiap ka baar pila ban shem bat nga na ka kitab jong ka jingpen pau ar pau ka nong ka khot ka ba kha sao bat ka ba kha san ka khot ka ba kha sao bat ka ba kha san ka ba ong kum ni bat ya ka jingiap bat ka hedes la bread syakata ka pung ka ding ka ne ka long ka ta ka jingiap ka baar ka ta ka pung ka ding keng ka ba kha san te jar ya ubom te jar ya uba om shem la shem bala tho hakata ka kitab ka jing im la bread ya u syakata ka pung ka ding hang ne ngiyo i ba uwe pa uwe ubru ya uba om shem la tho haka kitab jong ka jing im on bread ya u syakata ka ding la ne ka pung ka badap da ka ding la ne ka dujok ngila ban ong ka dujok kani ka dega jingiap ka baar te ka badon kam yang nga badya phi ko ki paralog banle khnang ban lai na kani ka jingiap ka baar gide ban long ki kristan ki bala pen khre gide ban long ki kristan ki bala pen khre ha ka jingim ka jongi gide ban don yo jisu kris ha ka jingim ka jongi khnang ba ngina maham syakane kapung kabadam dakading tekum ta ki para bangit shibon ki jinghikai naka bible ngiyo bakumno bangin im khnang ba ngin yo ya ka jing im bom jingkot ban ngakwa ay ban ong menta ka sngi ko ki para lo ki jonga ka way ka kentin ya ka balatho ha ka bible on sa pendep no bat ka jingkeli kan long ya phi bat yanga hato ngila pen khre ne em ban ya shem bat utrai ngintip lano ba jisu kris un wan shakani ka perthai handrai don kam yanga bat ya phi handrai don kam yanga bat ya phi ban pen khre no lok ba e ban ya shem bat utrai pio ik jingjia menta hakal ka perthai kini kidai ki aka baro on sa pendep no katkum ka jingya thulpa katkum ka jingya thulpa jong ka bible leni katkum ka jingya thulpa ka kten utrai na kwa ban ai ka jingkeli hato phila eno ya ki pop ki jong phi hato phila eno ya ki jingbam ki jingdi ki jong phi ki ba pentingit ya ka mensin ke jong phi lada pimpat no menta kapor kadang don ya phi ujisu udang khot ya phi bat yanga banwan syaki kejat jong ka ding phna ban no ya kita ki jing sngo bha perthai baro ban dieng ya u ha ka mensin ban dieng ya ujisu ha ka mensin bat ha ka daw no ka jongi log ba jonga wat bu teng ya ka jingkhot utrai wat bu teng ya ka jingkhot jong jisu kris kat ba udang khot wat pen ya ki donut ki jong phi wat pen ya ki donut ki jong phi kat ba jisu udang khot ya phi bat yanga wat pen ya ki donut ki jong phi jisu udang khot ya phi bat yanga ban wan shau khnang ban yo ya ka jing im bam jikun nim shem nim la ban yo ya ka jing im bam jikun
ngimla ban yau ya ke jingim bom jikun dala ka bor dala ka mon hendrai tang da uji su kris lada uji su khot ya phi to pediang ya u to wan shu phin yo ya ke jingim ka bajanai bat ka bakar hai ya ka ba phimla ban new lene ya ka bam phimla ban mudur kat no thiang kata ka jingker khu ka ba ubleun ip kat no thiang kata ka jingim ka ba utrai un ip hanga kani ka dai ka khubor menta kasni to un bleun kur khu ip lamba kani ka khubor ka ba khandiat ka jonga amen